Kadbana ka kanhulum kubor jong kani ka channel ngidang yo banya keren na palau jong ka minis kitret penusla men ha kan nyau tarik ujemang araja penriu lembat uwai lagi dikhot jong ka kesu usamla basuk lang en khongwar ubadang a ka jing keren ha ka baya debat ka jing berat pathari ya ki kendau ki mau ki siap bala berat da ka company ka bala pentre ka surok ba bat ka bala mi ru ka jing kentu na une usamla ba ka company ka dei bantek lakam halor kani ka jing lek turti ki ka to kani ki briu ki badon ha ka te ka palau jong ka te ka office sarkar ki badang tmuru ban lejbu da ka jing tho ban pensngau sya ka sarkar halor ka apot sepsngi ka baki mat ya ka jing sya thombor ha ka baki lakna ro baka jaka ka jongki ka badon harum jong ka snong mau ka jem ka badai ka jaka rep ka baki jupen mi ya ki sensar ki kaj ki somrit bat ki we de ki marep ki bana ka te ka lum ndrei na du baka company ka la pentrei ka surok ba kumta ki la dulut khot ya ki te ki sok ki pai ki ba pen mi na ka te ka lum bat om tang kumta ndrei ka ying ka sem ka jongki ka la sya ban mau bat khendau bat ki pela ki syamoit ki pliang ki la pai pharialut bat ki la ong ru baki mnut chu ban lech ka te ka lum ka baki im tngan na ki te ki marep ha ka por ka ba men chua kumta hadin baki leo sngaw ya ka jingkran jong usamla basuk lang en khongwar kilapan ka jingerap nangi kilat pathai kubor ban pen menalang halor kane bat kumba kila pen pau kila ong baka sarkar ka dei ban pej lem halor kini ki jing ki baki la ya kendu hadu menta kala ya lais nem kumba kila kam kini ki briu ku badai ka snong trai na mau khap bat ki shong ki sa menta ha mau ka jem ma te ma nga la du ka long ka wa ka tung ka chitam ma rab bareng tang man lek man yai to no sur nei trai likita long nga su chitam jar kan ada Kadai हमारा iba. ha Kadai हमारा i kata ka beri ka jongpi. ha lo ma lo he Lum maur hil. lo ma lo he ka wai ha lo mut che ka wai long ha khap một cái chân rum chnong một cái chân thôi ba lem đậu màu hai màu ba Mau hai ma. Ki berat ki company. Te kamut menta pila dulut ki ban lej dre bang te. là đâu thằng mình lấy nó chui Menurut syurah. Hang ta hapo kap ta ka beri jongpi pi rep ayu pi ong. nggak pu sesar nggak pakai udah pesomrit upati tata ku pisireu cái nó còn cái con đốt gì cái quay mặt cái con đốt gì Te menta pi ban lej bu jing tho. là hấp lấy bôi Hấp company. này cái company Ka he bah kata ka beri jongpi mo. oh có hả oh quả cắt này nhỉ nhiều là ông hứa rồi thằng mà long mà buôn cả đất cả cần đoán bắt cái Menta berat pelan nak du. Tenang liang jongpi kong atu ke ika baki kamdon ban ong let's say halor kani ka jing sya ban ben kani ka kata ka beri jong ipa jong pimo. Ngapat teh nyawan hang ni ngimut ban kerpat mo ya ka sarkar ba kan sngau ka ban yarap yang ni kan ya kata ka jingtu jong ni kalau kita kalom jong ipa katolong ka bala teh bakan sngau ka mo ka sarkar ban yarap Thì menta pi mut ban lej bu da ka jing tho. ngino wan buat bu da ka notice kan la wan bu ndo man ka ni tang ba i to i sahab i la ong yang ni ba tip la ja chano bam der tang ka jong ni ba bon balang ni ongแต่พี่ได้บนวันโบทำไมดอกนอติสันนี่เนาะป่ะแต่นักตากระดาวบางมีวันหังนี่ Te ba patai bini ba halor ka jing julor ka beri ka jong จริ pi. งจุลอจังกับรีจังนี่กยิงลงโรลาโดนังตากิคิวจาคิวชูโรลาโดกิเปลี่ยงโรกิลาปอบลุดหังตู้นังตาปัดเต Ki ki de. กิซอกิปายกิซอมริดกิกัดกุมบองกิปากิซอตรุนกิปาทีกิกวยกิสัญญามปะกระปังกิสัญญามกิดาวายกิกำบัดนังตาละโดลด Nak tablut da ka mau ปรั ka. บรถดักขันเดวก็เมานาลนามาบาลาดาพี่องบรรเลชายงลมชะลมบรรเลไปเยกลังคากับปุตตาเล็กไข่กุมยกิปะทีกิซ้อมเรนมันตากิปอดซ้อมเรนมอปอดปะทีมันตามย่อโชบักนักดาวบะเลยบางิมโนโชตังบรรเลจันโรชโตบ่าวเมาบะแหบะตะลุนกันวันไปหายงกะยิงโรกะละจุลอร์บาเฮตั้งนี้ละแดบชันดูรมันกันเนมอละยกันโรบัดกับคอมพานีปะเดก็องกุมโนองไอเดก็จิงท่อเฮา SDO นดาละย่อนดาละแดบสมิทพิชไตนดาละย่อ ya ka
andala yo ya ka report te ngin sa ay ka jing julot jong phi kat kum ka jing julot jong phi kala kular te ka company na kata kata bangiwan hang ya mentam nu chu ban lek treng te no cho la kan no bnai tare na do bas tang kan ka company hibat la kisnem Nado acan mulai. adu arjar apply hadu menta na do ka company ka ba rim ka to ka ARSS bat hado ka ka company ba thamai tamo hoi ha kong ka ni ka jaka jong phi ka don hai kan ka jaka jong ni ka don ha mau lahir ka wei bat ka don ha ur bite te patai bani apat de haki benta jong ka snong ayu mo ka elaka jong ka snong ma ko jam ya mo ko jema hai hasnda jong ka snong mo ko jem Asnda pasal mau jam. sharum ni shaning Jarum. hata teng kelet ban kali ya ka snong jong phi phi dai na ai ka snong jong ni ta ka snong tra ta na mau kham namo kham hoi bisa pan mentaมันตั้งเนี่ยสะสมก็เจ็บ cũng nu phi ai pat sama ko jem phi lan nit nu ne ab ya ki jat อยากจะกับจันเอามาคับทางตาหาลำดอกอยากจะกับจันนั่นลำดอกก็ได้ละหยอกกะลีปอยหาเคาะยามาเคาะยาชมกะลีเบี้ยงเป็นปอยสมก็เจ็บ oh